Menta ka jan miet por lai shiteng ki padba ki badang ya bon kam haka ya dia ya thiet ki la her ser ngio namar kala don ka jingting kho ki wire light how ding post light ka bala penlong ban kemding hajrong uding post light. Shipor kala pensi area ki padba namar ki tieng yo dukut ki wire light bala da ki hap shamadan kan wanra ya ka jing saw namar kani ka jaka ki don bon ba ki brio nama ka dei ka jaka delang bat ki kali ki ba bon ba yang hakate ka jaka. Kat baka ding dala kelang hau ding post line ki brio ki la keu shatunom jang ki dukan ki badon haka benta bende ki mardem Bthei ya ka ding post line bala kelang ka ding bat kani kala penduna ya ka ding baklang bahaka ni ka po la 1.ru ka kali pelip ding jong ki pulet ki bala pelip. Hakane ka jingja kam shimdan kano ka jingja ka basonsi e ki brio ki bayat hakate ka jaka wala ka de ka jaka yo bobon patba namar ki Sainar light kim shim la dukot hakapor padang sedang kelang ka ding.